Katei ka ïew hapoh Bhoirymbong phi tip ne em, u Bah A L Hek uba long u minister bad ba long kum u MLA jong ka BJP. Wat lada um don hapoh Umroi hynrei u ai ïa katai kumba 5 klur lane 6 klur tyngka ban pynbha ïa katu ka ïew. Te katno lei lada phi pynjop ïa u MLA na ka party BJP, hangne ha Mawhati ngi donkam ban pynneh pynsah ïa kine ki ïew ki hat jong ngi, ban pynbha ïa ki, ban kyntiew pynbha, ban shna bha noh ïa ki. Nangta ban pynneh pynsah ïa ki jingnang ki jingstad, ki sap ki pong, ki dawai kymbat, ki rukom sumar tynrai bad ka rwai ka tem, ka thier ka thaiñ jaiñ ryndia. Naduh nangne na shnong jong phi ter ter shaduh Umsiang man la ki thliew ïing ki pyndonkam dei ne em ban thier ksai ban thaiñ jaiñ ryndia. Te mynta ngi la dei ban pynim ba ngin rah ïa ka Skill Development Center la jong ba ngin shna bad ka jaka kaba ngin shna ïa ki jait jingthaiñ bapher bapher ban design ba ki khun ki kti jong ngi ki samla pule ki longkmie longkpa kin ïoh kam ïoh jam. Nangta shuwa ban shna surok ki lynti syngkien ha ki shnong kiba donkam eh kum ka shnong Syntumaw haduh Umkra. Phi kubur ne em ba ka surok kam don ei ei hangtai? Phi tip ne em ka shnong Jair la katne snem la ïoh ïa ki nongmihkhmat, ym don uwei ruh ba ïohi ba donkam ka surok ban leit hangto shnong ba hatang hapoh 3 kilometer ei ei ba donkam. Nangta ka shnong Mawtynrah, nangta ka shnong Mawkaleng kumba 6 kilometer duna nangne Umsohlait nga ïaid da ka kjat ban leit shaduh sha kata ka shnong. Nga ïohi ïa ka jingeh jong ki paidbah, lada ki nong Mawkaleng ki ïeit ïa u Everest bad ka jingkylla kan wan lada phi ai nga ïa ka bor. Nangta kawei ka shnong kaba ong Lymphuid haduh Ampreng ngin pyrshang ban pynïoh da kane ka PMGSY scheme. Ai lad tang ka bor ba ngan trei na ka bynta jong phi. Nangta ba ngin pynïoh ïa ki Farmers Collection Center, ki cold storage facility kum hapoh Umtrai, ha Tyrso bad ha Mawlyngkhung. Bad ba ngin kren ban pynïoh noh ïa ka block lane ka civil subdivision hangne hapoh Eastern Ri Bhoi, ba ngin ïoh ki office sorkar ban wan trei hangne ha shnong la jong jong ngi. Kwah mo kwah ruh phi mo paidbah? To. Ban pynïoh bad kyntiew noh ïa ka PHC Mawhati bad Mawlasnai sha ki CHC. Nangta ba ngin ïoh ruh ïa kane ka Umsiang, o ka Umtrai bad ka Mawlyngkhung sha ki PHC na ki sub center. Nangta ba ngin wanrah ïa ki MSME schemes ban shna ïa ki processing unit halor ki mar rep mar riang jong ka dong ka thaiñ. Khamtam eh kum ka shnong Thad. Tip ma tip ruh phi mo ka shnong Thad ba bang ba mih sohtrun ba thiang ma nangtai. Ngi lah ban shna wine, ban shna candy, ban shna umsoh. Wat ba ngin shna squash, ban shna jam. Da une u sohtrun ba rep ïa hangne ha shnong la jong. Nangta ban pynneh pynsah ïa ka mei mariang, ban pyntreikam hok ïa ki kam jngohkai pyrthei kum kata ka shnong Mawiambei, tu ba don u maw nguid briew, tu ba rwai ïa ki jingrwai O Bei O Bei. Wan noh se ba sngew kynjah, une se u maw ba ïoh jingngeit u ha nga ba u pun ong u dei ma dei mo. Te lada wanrah ïa ka jaka jngohkai pyrthei da phi ïoh kam spih kitu kiba dei dukan, kiba dei sha, kiba dei kwai, kiba dei kino kino ki jingthaiñ ki jingshna jong ngi ki Bhoi da ni. Dei ma dei mo. Te te spih te ka surok lei da automatic se wan ka, da la wan ka tourism. Te nangta u lum Manik Raitong. Kitu ki juwar ki masi ba la kylla maw jong Manik Raitong. Kitu jaka ba sum ka lieng makaw, jaka ba kynduh samla u Manik Raitong ba ka lieng makaw baroh spih la ïoh ban shna kum kawei ka museum lane ka jaka kaban long ka jaka jngohkai pyrthei. Haba utu u suit ba la thung mar kyntleng, mar khongpong. Mynta naduh London ki wan ban tih bad ki la rah ba la buh hapoh museum. Te hynrei peit ngi da ni tip re la rah ki ruh shaduh shatai. Te hynrei ha ka jaka ba leit picnic sha Sohra lane sha shnong Dawki lane shnong Pdeng te la bun ka nongsor la wan sha Mawhati he. Te nangta ka Pam Laban Pam Rnyai view point, ïa i ma i phi ba itynnad bha da tai, da pok mawsheh. Da ïoh i ban leh da kitu ki paragliding, kitu ki parachute, da phi ba shu jom la her phi shaduh shatai sha Pam Laban sha Pam Rnyai. Lane da ki ropeway ba la i chichong ban hiar shapoh. Te ki nongsor khlem pep spih la wan ki tai. La wan shong ki dei ma dei mo ki nong Mawhati kata da la standard. Te kane ka surok la wan ka automatic. Ka kshaid Umsohlait baroh la ong ki. Te ha Torso em sa ka Amur Falcon Festival, hatai ka valley ba wan man la u snem. Te kum ki DSP em kam i, da ni lum ni war pynnoh phi sha Umiam, la mo la phi mo i ka jingitynnad ka jingiphuh i ping. La i ban shna kum i jaka lehkai ki khynnah hangtai rud Umiam. Bad khamtam eh ba ngin dei ni ka Umiam malu mala hangtai ban pynlong ka jaka ban shong lieng. Ban ri ban sumar ki dohkha, ban sumar bha, ban leh ki sports kayaking, ban leh sports kine ki nongshong lieng. Kumto ruh la i ban leh. Te kita ngi donkam ban wanrah. Nangta sngap bha. Ban pynïoh bad ban kyntiew ïa ka pule puthi da ka quality education ïa ki LP, ki UP government schools, nangta ki secondary bad ki higher secondary schools. Nangta ngi donkam ïa ka Arts bad Science College hangne hapoh Umsohlait bad hapoh Mawlasnai. Kloi phi sngap ïa kine, pdiang ïa phi. To. Ban ïakren ïa ki jingeh jong ki nonghikai skul. Katno ngut ki nonghikai hangne? Rah kti. To, bun ngut. Ïa ki jingeh jong phi ngi hap ban kren, ngi hap ban leh ei ei. Bad wanrah ruh ïa ka jaka thoh exam matric hangtei ha Mawlasnai mynta u snem. Wat lada u Bah Everest um pat long ruh u MLA jong phi, ngi la dep ïoh ban pynbna sha ki paidbah mynta u snem 2023 ngi la ïoh ïa ka jaka thoh exam matric. Ai ka jingthap kti kaba jur. Hangne ha Umsohlait da la ïoh phi de, ai ni shatai shiliang Umiam. Hapoh Mawlasnai mynta u snem 2023 ngi la ïakren bad u Phadar Principal, ki la pdiang. Hynrei bapli ki ong ngim pat ïoh kaei kaei ka jingïarap. Te mynta na ka party BJP mynta ngin sa ïakren ba ngin leh ei ei na ka bynta jong ki. Kumno ngin leh? Ki ong tang ka painkhana ruh ngim don, ki bench ruh ngim don, te mynta u snem ngi hap ban ap shuwa, ngi hap ban pyndep shuwa ïa kita, ban shna shuwa ïa ka kamra, ban shna shuwa ïa ki jingdonkam baroh, khnang ba ngin lah ban host ha une u snem ban wan. Te nangta ngi donkam ïa kiwei kiwei ruh ki jaka ban thoh exam matric kum ha Umtrai bad hangtai hapoh Mawrong. Sngewrem sha phi ïa ki Bhoi hangne hapoh Mawrong. Ha Ri Bhoi baroh kawei ka thaiñ Ri Bhoi jong ngi, ka skur ba nyngkong eh, ka skur government, poi ka hapoh shnong Mawrong. Ki IAS officer kiba nyngkong kiba stad ba ki officer sorkar mih na shnong Mawrong, dei ma dei mo? U MLA uba ar ba mih na ka Mawhati constituency dei na nong Mawrong, dei ma dei mo paidbah? Hynrei haduh mynta tang ka jaka thoh exam matric ha kata ka Mawrong Road pat em re. Te to, ai lad ïa u Bah Everest ba un poi ha ka thong, ha kata ka jingmut jingpyrkhat ngin ïa tylli lang ba ngin ïa leh ei ei na ka bynta kane ka dong ka thaiñ. Khatduh ïa wai ngan ong kane. Ban ai mynsiem ïa ki samla khlem kam khlem jam, ban wanrah ïa ka Career Guidance Center lane Counselling Center, bad ki awareness program bapher bapher, ban pynsngewthuh halor ka jingshongkha khynnah, bad ba kin kiar na ka jingdih drugs bad ka jingdih buaid. Te kane em kam ba ïa kane ka dong ka thaiñ jong ngi. Namar ba da ïa bit i kano kano, em kam hi ban shai noh ba ka jingshongkha khynnah ka pyntlor ïa ka jingmut jingpyrkhat, ka jingkoit jingkhiah, bad bun ki khynnah samla kiba dei ban ïoh ïa ki jingpule bapher bapher, hynrei duh noh ki. Te mynta em kam shisha i ban ïa pyrkhat thymmai bad ngin leh ïa kaba donkam tang lada phi ai bor. Te nga da ong nga kane pynkut syndon nga ki kyntien mo. Ka jingstad jong ki nong Mawhati ban jied ïa ki nongmihkhmat, kin sa ïoh ïa u nongmihkhmat uba stad bad ba long ruh nongthaw aiñ na ka bynta jong phi. Hynrei lada dang bit phi ïa ka 500 tyngka, ka 200 tyngka, ka 300 tyngka, lane kata ka 5000, ka 10,000, te ka lawei jong phi kan long kaba dum. Ka lawei jong phi kan kut tang ha kato ka shi sngi ar sngi ba phi ïa muja ha kata ka jingbuaid jong phi ïa kata ka spah lane ka pisa ka bym hok. Hynrei lada phi jied ïa u nongmihkhmat uba don ha ka pyrthei kaba khlaiñ bad uba don ka jingkitkhlieh na ka bynta ka jong phi, hangta phin sa ïohi ka jingkylla kan sa wan kawei hadien kawei. Te tang kata i khublei shibun, U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa phi, ngam don ei ei ban ai ïa phi, hynrei tang ka jingduwai bad ka jingkitbok kitrwiang phin koit phin khiah, bad duwai lem na ka bynta jong u Bah Everest ba un koit un khiah, namar ba khlem thiah khlem dem ngi la shang bad bun ki shnong kiba ngim ïoh shuh ban leit. Sngewbha rah ka khubor kaba bha na ka bynta jong nga bad ka party BJP ba ngin long ka party kaba lah ban trei hok na ka bynta jong phi kiba duk bad ki jong ki nongrep. Te ngam kwah shuh ban kren slem namar baroh hi ngi la ïa thngan ja bad ngi hap ban leit phai. Ngim don ei ei. Hynrei tang kane ka jingkhublei leit suk leit saiñ ba phin poi sha ki ïing ki sem. Te ngan duwai ngan tirat na bynta baroh kine ki nongïaleh election phra ngut na poh Mawhati constituency. Nga kitbok kitrwiang ïa ki, ngam kwah ban kynthoh ïa ki, ngam kwah ban beiñ ïa kiwei ki party. Ngan duwai na ka bynta jong ki ba ma ki ruh kin sngewthuh bad ma ki ruh kin shakri bha lada jop mano mano ruh. Tang ba phi ki paidbah phi dei ban long kiba stad ban jied ïa ki nongmihkhmat. Namar phra ngut ngi la don mynta, ka shong ha ka kti jong phi, ym ha ka kti jong nga marwei. Lada phi phi long kiba stad, phi phi long kiba ïohi jngai, to jied kyrpang uba kynsai lane kaba kynsai tam na pdeng jong ngi baroh ki phra ngut. Bad ngan duwai ngan kitbok kitrwiang na ka bynta jong ki, kin koit kin khiah, ma ki ruh ba kin trei kin ïaid ïa ka hok ka sot. Bad nga ruh ngan trei na ka bynta jong phi da ka jingshitrhem bad da ka jingkitkhlieh bad da ka hok ka sot. Khublei shibun, khublei shihajar nguh, U Blei un kyrkhu ïa phi. Te to khublei shibun ïa Doctor Everest, candidate BJP, kyntong na BJP nangne na poh Mawhati jong ngi. Te phi sngew kumno paidbah halor ka jingpynshai jong i? Sngewbang ne em? Te haba phi sngewbang phin thep ne em ïa i? Ta. Ngi kyrmen skhem kumba phi la ïa kular phin leh hi kumta. Te khublei shibun namar ka jingpynshai ka jong phi, te ha kane ka por khlem da pynslem namar phi la ïathaid, nga khot shisyndon ïa i President polling booth jong ngi, Bah Moses Dhar ban ai ïa ka kyntien sngewnguh ha kane ka por.